Halor ka jingjia ba jah ka khynnah kaba 15 snem ka rta na ka shnong Umpling, Dongshaneng Block 6, bad la lap ruh ïa ka ha ka step jong ka 13 tarik Risaw, la ïoh ban ïakren bad u Bah Sanwat F Pyngrope, Rangbah Shnong Umpling, uba la ong ba ka shnong ka la dep ban pynbna ba ki kmie ki kpa ki dei ban long kiba husiar bad ban peit bha ïa la ki jong ki khun ki kti, bad kumjuh ruh ïa ki balang ba ki dei ban peit bha haba ki khynnah ki wan sha ki Sunday school khnang ban lait na kano kano ka jingjia kaba sngewsih. U la ong ba baroh ki shnong ba marjan ki la wan lang ban ïawad ïa katei ka khynnah kaba la wanrah ruh ïa ka jingïajan para nongshong shnong. Bad u la ong ruh ba na ka liang ka shnong ka la dep ban pan na ka sorkar ban pyndait ïa ki kor CCTV camera ha ki dong jong ka shnong. Hynrei haduh mynta kam pat urlong satia. U la pyntip ba kin sa khot da ka jingïalang ryngkat ki seng longkmie, seng samla bad ki nongpynïaid balang ban ïakren halor kane ka mat kaba jia na ka por sha ka por. Lyngba ka jingjia kiba jia ha ki shnong marjan. Kumba ar taïew lai taïew mynshuwa ruh ngi la ai ka jingpyrta shnong ba kin kmie ki kpa kin peit bha ïa la ki khun. Ha ki skul ruh ngi la shu ïakren ba kin peit bha ki nongwan shaw, ki nongleit wan, ban instruct bha ïa ki khynnah skul, ki kmie ki kpa ki khynnah skul. Kumjuh wat ha ki balang ruh ïakren kiba don ki Sunday school kiba kin ym shu ïeh kumto, kin ban shngaiñ kumto, ban long alert bha ba ka pyrthei kam shngaiñ. Te ngi la pynbna lyngba ka PA system jong ka shnong ruh. Te kum ka jingjia ba mynnin te ka la shu jia kyndit bha ïa ngi bad ngim lah sngewthuh sngewthaw shuh. Ki paidbah ki la mih namar ba marjan la jia kumto, baroh ki shnong ki la ïa wan ruh marjan. Ngim ong shuh tang kaei, na Mawpat, na Sherwat, na Nongrah, na Nongrim, na Nongthymmai. Baroh ki la ïa wan, na Rynjah, na ïa ki la ïa wan. Ki long concern baroh khoit. Te hynrei don bok ba ngi la lap noh ïa i, ngi trace bad katkum kaba ngi ïakren bad ki police, ka long ba kam pat don jingjia ei ba palat off the limit kein. Te hynrei ngi ïai ban hi, ngi kren ïa ki kmie ruh mynta te ngim pat long ban ïakren bha bad ki kmie. Ki kpa ruh im long in the proper stage ban ïoh. Ngi la ïakynduh mynta mynstep. Te ki dang dei ban leit biang shapoh police station bad shapoh Ganesh Das for the reports and all. Te ngin nang ïakren bha bad ki ruh namar at this stage ban ïakren bad ki ngi kim pat long bha in the proper stage. Te khynnah ruh ki shu ïam beit, la shu lehraiñ shu tieng na trai. Te hynrei ngi shu kwah hi ban, ki kmie ki kpa hi ban nyngkong na shu kin take care bha kein ïa la ki khun ki kti. Kata hi kaba kongsan ba. Hynrei nga shu ban ai khublei pat ïa ki shnong baroh khoit kiba la ïa solidarity jong ngi, ngi don lang ban ïa peit ïa kane ka jingjia bad kane lehse kan pynkhang lad ïa kito kiba thmu. Hadien nangne kan ïa ngi ki don ki jingtylli kiba jur bha. Lyngba kane ka jingjia nga shu ba ki para marjan shnong nga ïajan bha. Ki rangbah shnong baroh khoit ki la ïa phone mynnin, 1 baje 2 baje ngi dang ïa phone, ngi ai khublei, ngi la pyntip ïa kiei kiba jia. Te ngi pat na ka liang ka police ruh ngi la sngew ïa bha ba ki la trei bha ïa ki, ngi khlem ailad ba kan slem. Namar ba dang ïa up till haduh ban da shai nga trai ka la ban don ruh kumwei. Te ngi la ïoh na ka por ba biang. Kaei ba nga kwah ban insist bha na ka liang ka government ka long ba ha kane ngi la wan hapoh Mawkasiang. Ito ka awareness ba ki ai on CM Connect, CM Connect meeting. Haba i DC long kum chairperson hangto i la wan ban don lang ki BDO ki kren. Nga kren bha shaphang ka CCTV. Bad ki la ai nga ka list ba la sanction san tylli ki CCTV hapoh shnong Umpling ryngkat bad kiwei kiwei ki shnong. Te the next day, after 2 days, ki la wan ban peit kino ki location ban buh, ba ki la pyni, ngi la ai ka jingthoh mynshuwa ruh, ba haduh mynta kim pat lah ban install. Te ngi hap ban depend na kiwei, kumne ngi hap ban depend na ka BSF. Ngi leit shapoh Acropolis Hotel ban pan na ki. Te teng teng long kam long, kam biang kein kumto. Te hynrei ka jingkren mynnin hi ong na ka liang ki EC ngin hap ban ïashong bha na ki EC jong ka dorbar ba. Lehse certain area ngin hap hi ban leh na ka shnong ruh, nang ïa ap sah na sorkar. Kawei ka mynsiem, kawei ka mynsiem lehse ka lah ban. Ngin ïa pyrshang ïa kata ba ngin insist biang ïa ka sorkar ruh ba. Leh kloi. Ïa ka mynnin ka long kumba aduh na san ngi ïoh ka phone ba la lap, la locate ïa ki ba la rah sha hospital, kein la phah, nga leit ong noh pat ki phah ïa nga ruh ban ong noh ïa ki kmie ki kpa ba kin leit noh sha Ganesh Das. Te utu shynrang te ngi khlem ithuh ba kito, nga sngewthuh namar ba ar shiteng lai baje nga la poi shapoh Sadar pat de, u don shatai. Kim nang pyllait shuh kein utu shynrang pat de. Kumno kane ka dei ka, ki lah ban ong ka dei ka kam samla. Ka dei ka jingithuh iwei iwei, ki la don ka jingithuh iwei iwei. Ka dei ka jingkut hi jong ki, ki da bias kumta kein. Te hynrei ha kato ka por ym don ba tip namar ngim ïakynduh ïa ki me, ngim ïatip shuh ïa ki me ruh, ym tip ïa me kumno ïa ong kumta. Mar i la bun kam hapoh police station. Namar ka jia kumba katba ngim tip ngi hynñiew duna. Te khyndai shiteng ruh ym pat wan, 10 baje ruh ym pat wan. Te ngim pat ïakynduh ïa i. Te katu ka jingïap miet hooid ki briew ki response bha. Te ban check ïa ki kali ïa ngi pynsngewthuh ïa ki paidbah ba ngin check ïano. Ngi bat ïa ka kali ngin peit ïano. Ngim ithuh. Ita i khynnah i riam kumno ngim tip namar ba u kpa um don, u dang wan na Bhoi um tip i riam kumno i khun ruh. Te ngi la lah ban pacify pat ïa ki paidbah. Te nga sngewbha ban ai khublei bha ki paidbah baroh khoit ki long discipline bha ha kata ka liang. Ki sngewthuh ïa ka kam kein ba ngi la leh. Te ngi la ong hi ba mynmiet kato ka por 12 shiteng, 12 50 ngi ong ba kam mut me ngin ïathuh kat ka baje 8 baje mynstep ngin pyntip ïa phi. Lap ne pat lap ngin pyntip ïa phi ki paidbah khnang ba ngin leh kaei pat da dei nangne. Te 8 baje thik mynstep nga la pyntip ruh ka text jong nga ka don hangne ba nga la pyntip ha ka PA system group pat de, WhatsApp group ngi la ai lem. Kane kan long ka learning lesson ïa ngi ruh ba ngin hap khot meeting biang. Ngin alert lang ïa ki seng longkmie, ki seng samla bad ki nongpynïaid balang. Kata kaba ngi shad kwah, ngi shad leh barabor ban ïatreilang kein. Khnang ba lada ki kren ki nongpynïaid balang ka kham khia te. Teng teng ngi shah twist ba ngi kren ma ngi. Ki nongpynïaid shnong teng teng ngi dom than ruh. Mo ngim lah ban control mo ka hot ïa ki briew. Te ngi la pyrkhat ba ngin don kata ka jingïalang shuwa bad ki elders shuwa. Bad ki seng longkmie ïa ki shnong.